meghalayapost.news. Na ka daw ka jingpynthiang u slap ban hap ha kine ki sngi bad ha ka jingbym poi pyrkhat, hynnin ka sngi ha ka por 12 shiteng mynsngi, kawei ka longïing ka la hap ban mad ïa ka jingjia kaba sngewsih ba ka ïing ka la shah tap ha ka khyndew ba la twa kynsan ha katei ka ïing. Kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Pamawleiñ, Arkomer, ha Ri Bhoi District, ha kaba ka ïing ka sem jong ka Kong Baduhun Pyngrope bad Bah Bim Mawa, kiba don saw ngut ki khun, ki la lait thaw na ka jingjia ba sngewsih kaba dei hadien ka jingtwa kynsan ka khyndew ba ka ïing shet ja jong ki ka la shah tap ha ka khyndew. Ha kane ka jingjia donbok ba ym shym la don briew ha ïing, lait noh katei ka longkmie kaba dang bam ja, kaba la shu mynsaw na ki bynta jong ka met bad ki kjat ha katei ka jingjia. Ka Kong Baduhun ha ryngkat ki ummat ka la ïathuh ba kane ka jingjia ka dei ka sien kaba nyngkong ba ka la lap kumne, hynrei ka ainguh pat ïa U Blei ba khlem jia kaei kaei kaba sngewsih bad lait noh ka jingduhnong kaba la poi sha ki 2 lak tyngka eiei halor ka jingjulor ki tiar ki tar bad ki jingdon jingem. Ka la buh ruh ka jingkyrpad sha ki seng balang ne ki ophisar sorkar ba kin phai khmat lem ban ai ïa kita ki lad ïarap halor kane ka jingjia. Halor kane ka jingjia, na ka liang u rangbah shnong, u Bah Kengun Sylliang, u la buh da ka jingkyrpad ïa ka sorkar bad ïa ki nongmihkhmat ba kin ai lem ïa ki lad jingïarap na ka bynta kane ka longïing kaba la shem ha kane ka apot, bad na ka liang ka dorbar shnong ka wad hi ïa ki lad jingïarap ban ai jingïarap na ka bynta kane ka longïing. Kumto 12 shiteng ei hi ka jia, haba mut nga nang mut ban rah jhur, nga mut ban bam ja. Ïa katu ka por hi wan jia kynsan, da nga shu mareh ka tyllon hangtu, da nga shu leit phet kulmar. Ïa tu ka por mano mano ba don hi? Ym don briew, nga don tang marwei. Ki khon ki na? Ki khon la don shi ngi mei. Te katu ka por ba jia don ba wan ba don ba don lang ha ka ïing? Ym don re, nga don tang marwei hi. Marwei hi. Te ka la phi mynsaw ne? Kane ka kjat jong nga ka pang, kane ka met baroh khoit la pang lut. Ka ban ka khyndew ïa phi ruh? Ym ban re, da ban da ngam lah shuh shano ban phet. Te ba kam ban re nga phet kulmar re. Te phi lah ban batai haduh katno ka jingduhnong phi na halor kane ka jingduhnong? Lah ban batai, ngam nang ong re ban batai ruh kano kano, wat ku ja ku jhur ym don shuh re, ka pliang bam ja bam jhur ym don shuh re. Kaei kaei ba la duh? La duh lut hi baroh khoit kiba don hatu. Mut ang ban shet ban tiew, mut ym don tiar shuh. Ym don tiar shuh re, la ayu lut de hatu. La sniew lut. Ka jinglut te hangne ngi dang shai kane jingeh kumto hi. Ko jilak. Ngi da ngi hap jynjar nangta ban rong ban bah. Ki maw ki siap ngim tu. Dei da ba ong ba nap tu ba ngin snang tu. Ka duna jinglut. Jilak ai du jilak, jilak kam tai. Jilak ai bendak malik. Long ba trei dinga kata long nga trei jong. Da kheiñ lang ba tiar tiar la. La bun ki tiar ro. Ki grinder, ki rice cooker ki ei la. Ym don shuh la pait lut. Ki khun jong nga ïa tu por ba jia re, i don shi ngi mei jong nga. Ïa nga don tang marwei hi ha ïing. Te halor kane jingjia te don, te ong lane ki kyrpad na phi ma ba phin ïoh ka lad jingïarap. Nga kwah hi ïa kata. Nga don ki ban ïarap de. Ong batai na ei ki kwah ka lad jingïarap. Ïa kata da ngam tip re phi ba na ei na ei ro. Namar ba ngam ju mlien re mo ban pun ju jiar re kum kane. Ngam tip re de. Kwah ban ïarap ïa kino kino ki kynja seng, ban ïa kino kino sa kiba sngewsynei ban ïarap. Na ka liang ka shnong ngi kyrpad, namar ngi na ka liang ka shnong ngi dap da ka jingsngewsih halor ba don na ki nongïing hapoh ka shnong jong ngi ba mynnin na ka por ba ki jur u slap ka la don noh ka jingïaduh noh ka jong ki ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Te dei na kata ka daw ba nga na ka liang nga rangbah shnong nga kyrpad ïa ka sorkar haduh ki block officer ba kin ïasngew lem ban ïarap ïa kane ka longïing kaba shem ïa kane ka kum ka apot. Te wat na ki nongmihkhmat ki jong ngi ngi kyrpad ba phin ïasnoh kti lem ban ïarap lem ïa kane ka longïing kaba shem ïa kane ka jingeh. Namar ka ïing ka jong ki haba nga wan peit na ka liang jong nga kum rangbah shnong nga i ba ka ïing i ym long shuh tang ban peit ïa ki shuja ki jhur ki jong ki namar ka khyndew ka la ban lut ïa ki tiar ki tar kiba don hapoh ka ïing jong ki. Dei na kata ka daw ngi sngewsih jur haduh ba ki shuja ki jhur jong ki ruh kim don shuh. Te nga kyrpad ïa ki officer ki sorkar ba kan peit lem, ba kan ïarap lem ïa kane ka longïing namar ha kane ka por nga i ba ka ïing jinglut ka jong ka nga la i kum u rangbah shnong nga peit haba pyrthei kaba la rem mynta ka la poi sha ka 2 lak 2 lak tam. Te nga kyrpad ïa ki briew jong ka sorkar ba kin ïarap lem ïa kane ka kam. MeghalayaPost.news.